Hadien ba la ïoh jingtip na ki rynsan social media halor jingtrei torti ïa kawei na ki surok ha Mawlai Mawroh, na ka liang u kynjat shai u la leit mar mar ban pynshisha ba la lap ba ki don ki bynta hajan ka skul MPPS kaba don ha Mawlai Mawroh, ka surok ka la khoh na ki jaka ba dang shu siang thymmai. Haba ïakren bad uwei na ki kontrak ha kane ka jaka u la ong ba kane ka ju jia wei ba siang surok ha ka por ba jaw slap bad kane ka la pynlong ïa ka rong ba kan ym neh satia. Kato ka lah ban dei ka jingshisha namar phi kynmaw hato ki por ba u slap ne. Ba u slap. U slap ka mut kane ka surok ka dang sngem. Hynrei ki siang la ka siang. Kwah tang ban dep ka. Hynrei ka rong shen ba ka sngem kam bat. Ma la tip por slap phim burom te ka mut ka surok ka sniew beit. Lada phi siang riben kato ruh ym don jingmut. Namar ba shapoh kam tei kam. Phi ai kato ka rong spray ruh, lada ka sngem kam bat. La mut ka dang hangne ba ki surok ha ki thaiñ Mawlai Mawroh ki dang don hapdeng jong ka jingmaramot bad don ruh ki bynta kiba dang siang thymmai kiba ka jingtrei ka dang ïaid shakhmat.